nengkong aku aban aingu yu blay ya kejing dalam derkat kejong bet ngi kamtam hukum kani kapor hoot kum ki kun hap ngim yo mo bangin wan shakiyeng manie ban shakri hendrei ngi aingu pa di blay ba ula aingi kani kalat bangin yo ban ya shakri lang ling ba ka online service YouTube channel jong ka balang ka jongi ti shwa bangin ya shaprang tu ngin pendam lang hoblay kejing duai kok pa jingi bahabneng iwan man aingu imi atrai ekajing dalam darakat kejong me mat ngi hakani ka por atrai hoot watla atrai kumki kun hap atrai ngim yo atrai bangin shakri atrai ban wan shaka yeng ka khoi men katang kejong me atrai henry atrai ni aingu pade atrai me ya ka ba me atrai me la kur khu but lingba atrai ka YouTube channel atrai ngi yo atrai bangin ya senglang o atrai ngaduai atrai ki program baru ki ban sependap dalam rekat bagi nong shimenta iwe ki ban sai shimenta kani kapor but shimti kapor nang sa hi klat bat ma ki lat jingi ki babun mentah ki bam jukut ru amen ni priang sengo bhaya phi baru hakani ka por kham tam phi ki hep ki baren haka kerteng ka bathiang tam ka jong try but nong pen em jingi Jesus Christ dia ngin sedang ia kejing syakri kejangi da ka bangin ya ruai lang ia kejing ruai ka ba sanspa khnai khandai na ka ba thamai but sanspa prapusau na ka berem but hadian jo kani kejing ruai ngan kerpat ya azilia malnyang in pulian na ka ketien kejong ublei but kum ju ru ba in yalam kejing dubai wan kena to yaro haleluya amen buram yu krisbaro haleluya amen yu jisu pen long sim ha po la ka men sim nge nai go kat pa haleluya amen wan kena yaro jam haleluya amen try jisu krau kanam haleluya amen ulong unong penem bait namin barem ai la ka jeng em haleluya amen junam ngin mu yu try haleluya amen jeng ya rongin ya ai haleluya amen hab neng langin ya shem hakmat ka khet pas kem ban buram sim to dem haleluya amen Shua manganduai ngan puli na ki proverb lenang balai dekat beningkang berbaar. Ku kon wat klat ya ka an jonga Henry ka do not jongme tu kan sumaria ki hukum jonga nabaya ka jing slam ki sngi bat ki snam ka jing em bat ka jing suk kin penlang ya me. Tungin ya duai. Ku kupa jing bahabneng nga ingo metra na mardanin kat bengi ha kini ki sngi ki porbanyo hadu bengi yo ni kalat ban penlang ya ka jing seng kena king baka online service kurkhui kini ka jiseng na do basdang marukun ya rab bengi bengi la banong ki kena batip sngi ha ka jing menjungi baman ka sngi ni IT kini baro ha sangti badan bo jame ha kerteng jisu ngapan aman. ai ku blay pi azilia malnyang ba pelapen pulien na ka ketien ka jong ublay bat kum ju ru ba pelai alam ngi ha kejing dubai tu ublay un kur khui pi ka jing em ka jong pi ka baman ka sngi mentapat ngi lapoy shkawe ka benta ti jong ka jing shakri ka jongi te nga kwa ban ongi pi ki kena ho ot mo ngi stonat mo ban ya ruai ding ban wan she yeng ban yeng ngi ya ruai lang ba ki parlok bangin ya ro yo ublay hendrei ho ot kum kani kalat ring ngim yo mo bangin wan she yeng mani jongi ti ngi aingo pat bangin la yo kani ka YouTube channel dengan kerpat pi baro ba pinya snok tilang bat ngi but hakani ko por ngin yo ya ka singing festival hapo ka jing alam ka jong I Miss Pibilensi Wanswet ti shwa bangin poishata to ngin yarwai ka jing rwai ka ba Rius pa pra ki ken
Kia rupen dawai Jam Hosana Jam Hosana Jam Hosana Ya utrai Blood red bat khao balam Ki rai lem ki sur babang Rendang bas yang ki penjam Hosana ki baju tam Snap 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 ki kena ki arwai Snap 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 ki arukan dawai Jam Hosana Jam Hosana Jam Hosana ya utrai Aku mengenai kepor dengan sopan aingu Yoblay, baling baga Junior Christian Endeavor Society. Kalau ai benta yang ngasih hisian pan, ban yok ban sim benta bat piki hep kiberit. Sopan aingu Yoblay nak benta kene kepor, kamtam ye chairperson ibala peniat yang kene seng, ibala ai benta bangan sim kene ke singing festival ban hus ya ka, nadu ke basjang hadu ke ban penkut ya ka. Nengat iwe i hep iberit. Kita jumpa link bagian ke YouTube channel, paling bagian ke kor ke bor, nget pikwa ban ruai ban yero Yoblay, haga yeng ke bagian tangga jong Yoblay. Rena ke bentah kene ke pandemic, lani ke second wave ke bawan ban lin shop, haga pertai bro ke wengi namla ban yadon lang. Oh ngetip iwe pikwa ete ban yero Yotrai ban ai ke jing kemen, ke jing shot kemen ban gentil ya ke buram ke jong Yotrai. Rei kapor kamla bangen ya don lang haga kiyen ke bekentang rei ling bagen ke kapor ngenget ling bagen ke YouTube channel ke bagen ke jupen iman la kapor happy ke bapia ban pet yeng sem ngai we pi ling bagen ke kapor ban shim ye ke lat bangen yo ban rai ro bat pendan bram ya ublay ling bagen ke kapor ai kublay ling ba ke Junior Christian Endeavor Society ke ba la pelong ini ke program ke belong special dan ke bekerpang nak benta jong pi pli ya kene ha ke por ban pli ya ke por ya bagi bu nak benta ba pin kyo kemi batu pinya ruailang ringkat bat nga ha ke bangin sedang ya singing festival ringkat ke special number ke bepe ke bangi yen yo ban pelong ha kom kene ke por bat ublay uang bangi den kaman yaro ya namar ba ulang uba karau ke tino blay na ke sam ba sis pa lai pesan ko ang tu yaro yo try tu yaro ya ke kerteng try tu yaro pi ki syakri try ka ba khot ba ya wer yang ba dia pi ki hab ki berit bangin aingo bangin pendem hagata ke jing syakri yo blay para pring ke ni ke pandemic ha pring ke ni ke jinglong ka ba ki eryong ki erngit ki wan ban len shop pen ban utrai bu blay dang khot ingi pangi gen yaya yaro namar ki kam ki bapla ke jong ublay uyai ko ong ling bagak tien jong uru hagan ka sam ka basis pak lai pu pra de khot min kong ko ongan aingu dalaga do not baro yame hakmat ki blay ngan ruai ki jingero yame sam kendai de khot beru kong ngan aingu yo try dalaga do not baro ngan pena ya ki kam bapla jong me baro ngen kam ganti ya ki kam bapla ke jong utrai ling bagan ke jing ruai sing festival ka pengen yo ling ba kini ki parlok ki jong pi ki ba pipil akwa ban pej ban kemi bat ban shashko bat ngap ru ya gani ka jing rai ka bangin sa ailing bagi special number ira shwa bangin yo gi special number yen ya let lang ha ga jing duai upa jing bab neng so ban aingu emailing bagi ga por ha bangin yo ya gani ka singing festival inget ko try ba men don kat lambat ngi bagi ga program kan lang ka ba jump bara ga bagi men sema kodor kini asngawi ka sur jom he ling bagi jing rai bagi special number ki bagi khun ki jong me ha po jang ga balang ling bagi Junior Christian Endeavors ki kuat bat ki terang ia ka ban penpau ba ia kata ka puram ka ba me penpau haduk kini ki singi ki aingo ia me ko try ba nginget ba ka kubor kan long ka bor na ka benta jongi iwei pi wei na ka benta ki hep ki berit ki ba angnot bar ki ba iet ban ruai ban yero eme shisha ko try me long blay hasenda jongi me long ka bon na benta jongi piyang na ka benta jongi man laga singi par ngi aingo ia kata baro ma ki pop baro ko Jisu haga keteng jong me Jisu bolong menintas bam jikuru amen. Jing rai ke bangin rai haga ba shuwa bangin yo asngap igini ki special number na ki porlok jongi ngen ye rai lang ya ke jing rai ka ba aspa life kundai ka ba ong ali pigi khon ublay
da jing kemen tungin rai pan pen sawa jing it ublay sau dong ka ket utrai ka bomot mangaban mapingin why ye ro you try yen ye ro bar ka khot ye phi ki hep gebret akan ne ka sgi ka ne ka po ali phi ki kon ublay ka bomot khot yang ngab phi bangin le kum no bagin kemen yen rai yen pen sawa ye ka jing ye ro ye ka jing it ka jong utrai ha pudeng ka ne ka pandemic ba utrai ti udon hakeleng sau dong bat ulong ublay ubadon bor hap neng kendo ulah ban le ki ka kampla bakum ba apostol Paul ba usilas ki mat ye ka jing kurku bat ka bor ka jong ublay hakata ka ying bendi hap deng ka bangla ong ka lockdown hap deng ka jing hakata ka ying bendi ka ba pen ban ka jing ro ki la ban pen im ye ki men se ma kodor ngabat ma phi ki hep ki brit da ka ne ka program bat ling ba ka ne ka por ha bangir wai ngin wai da ka don ngin wai da ki jing ka men ngin wai da ka ba ai ti lut bat ka ba ngin sedang da ka jing wai ko ali phi ki khon ublay da jing ka men tu ngin wai jing men tungin wai ban pen sawa jing it ublay ban pen sawa jing it ublay sao dong ka ket du try sao dong ka ket du try ngin nang yat sha se Sayon itanat jong u twaing nang ya chate sha si yon sha nong ba ba ku jong u try piki kon us embneng to ken til nam klem wai pen try keleng pen na kerteng try keleng ba ben will tip you try ba ben real tip you try ngin nang yat sha seyon iten na jong u try ngin nang yat chate sha si yon sha nong ba ba ku jong u try mentapat ngelayo ya ke jing rai bat ngen khot begini ki perlu cengi ki bangin ye rai bakin yo bani sim bentaling bakin ke jing rai ka special number ka baki ken sa rai man khot ye kini iwe hedin iwe in one shua ida pi liting but hadin in sashim ibandri khasentiu
Tosha yaki na banwan hanga na bajoki kilong kin kahima Jisu o tawat kang ruyaki ulakaku ay kalong ruhani Tosha yaki na banwan hanga na bajoki kilong kin kahima Jisu o tawat kang ruyaki ulakaku ay kalong ruhani ulakaku ay kalong ruhani Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. Isdap de kijing kemen habangiyo ikini kijing rai ke begini ki parlok jangi kila ruai kalong kijing rai ke besno tenat ke bangiyo ani da filiting ibala ai kijing rai ke bong tu sya yaki kan kijing rai ke kren yaki kena bat ke kren ru ya ke ba utrai uplay ukhot ya piki hep ke bret
ba unyok kerku baun ai ya kata kahima ka jong u ha ka bagi singi pensayo ya ka ban rai lem bat u lada piai ne bat u bat yo ru ya ka jing rai ka jong i banri khasinti bla ai ka jing rai ba ong bistil ka ba mot ba preng ki eryong ha preng ki erngit ha preng ki jingele ha preng une covid-19 ka jing khot jong ki jing rai ka long bangin yai ne ha u wat ha preng ki jing duna ha preng ki jingele ubleiti ulong ubayene ubulong menin mentasya bom jukut haswa bangin yo biang yakini ki jingwai ki bahadin ki badan sa arteli yene rai lang bat nga ki jingwai ka basan spa anyo puwe ka ba open crow yu Jesus Christ utrai pi baro jiunom du ki angel deng bat kiru khu tu buram e yu ni ki jingwai ka lo barap deng uni covid-19 hap deng ka second wave ha ka bangi i ka jing kulmar jo ka prothei ka jing kulmar jo ka ri India yang reling bagan ke jingrai ka khot yang ngi bangin pen krau yu Jesus Christ utrai pi baro jinom do kumba ki jong apostol Paul ba Silas ki mat ya ka ju ya ka jing job ki yo ya ka jing la ban pen im ki we kum taru mangiling bagan ke jingrai kan pen im ya ki men se makodor bangenget ma pi ki hep ki berit Pikwa ban rai da ka don hot rai hal yeng ke sema bio I ya kan ke YouTube perkan long ke jing kemen kan long ke jing kerku om tang ye pin ya baro ki ba yeng hasem bala dingi ngi rai da ka don hot baro ling bagan ke jing rai Jesus Christ utrai pi baro jiunom do ki angel leng ba kiril kut to buram e ya u ki angel leng ba kiril kut to buram mentapat ngin yo biang ban sngap iki art ligi jingwai ke baki perlo jong pi ken wai ke beningkong kenlong bapin yo sngap ye I Christian lingkoi bat I badon bok wajuri bakin wan ban shim no egni ke bentah hakani ke por Jesus is the answer for the world today.
Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. If you have some questions in the corners of your mind, traces of discouragement, peace you cannot find, reflections of the past seem to face you every day. But there's one thing I know for sure: Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. I know you've got mountains you think you cannot climb. I know your skies are dark, you think the sun won't shine. But in case you don't know, that the word of God is true. Everything he's promised, he will do it for you. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Above him there's no other. Jesus is the way.
daka basyayab halor kading pna lapen im ya pianga kosi baro kindem Tulit baro kin pla bane tuba ujisu udei udrai ai babaro kapertei gandam sim hakman jomin bami Try, cause you barok in them till it barok in pla when you tuba ujisu udei udrai ai babarok Gandam sim hakman jomi Bami milong usim batrai kitrai Bami milong usim batrai kitrai Teman tanya nganget ki heb ki berit pila yo sngaw ki jingrai ke bakini ki perlu jo pikila de berai perlu ar ki jingrai ki long ki basno tanat ki long ki ba ara ke mensim ki ba ai mensim yang apa dia pi kam tam hakum gani kapor jong covid-19 ka ba wan ling ba ka second wave ka jingrai ka ba I Christian ling kwai ai ka de Jesus is the answer kamot ujisu long ka jubab na ka benta jong ka pertei barok ka we ka jubab na ka benta jong ha ba jong pi ka jubab na ka benta Iway but ihap iberit gidon lagi jong gijing gidon gijing ele Henry don uway pat ubangingin pai like na ujisu ubalong menen menta siya bom jukut kajing wai ka ba pat ubangiyo ka balong na I badan bok wajri ka long omdon kumame ka ba nang pen scam ya kata ka kajing wai ka jong I Christian lingkoi ba kani ka kajing wai ka omdan kumame omdan syute omnalor jong me omdan syu melong usim kisim utrai kitrai ka ba pen scam yang apa ne pi ba kajing yaine jong ikan long ha ublei ba im ublei ulong kabor bolong ubawan na jrong ubalong menin menta syabam jukut ulong ru uba don bor halor ka ning ba ka kendau ubala ban penjai jai ki eryong ba ngi ki briung yem la andre da kani kajing wai ka pen scam ba ka ai men sim yang apa dia pi kum ki hap ki beruit na khot bat ngayai yawe pi tongin long ki bas kem ha jing mot ka jing perkat tongin long ki ba yai ne bat ki badon ka jinget ki bas kem tang hau blai budan ka jing e bat ka jing shisha ha ki liang baro jong ka jing em jong a bat jong pi iwai pe iwai nganget baro ki hap ki beruit ling ba ka program jong ka sing festival ka ba ka Junior Christian Endeavor Society ka penlong hapok ka ka balang jong I halom syam kalau rai ka jing Kermen, kajing kemen, kajing hun, baru ling bagi ni ki perlok perok sau, teli ki bangiyo ling bagi special number jong ki kalau ai shisha kajing hun, paranganget kalau pen kemen ya pi wei wala da pimla bandan lang, haga yeng ka bakentang jong blai, Henry haga lagi yeng kesem, nganget pi ruai bat pi ro ye blai, tingin pen wai no bat pen kut no egane ka sing festival kajing kawai jing rai ringkat bat pi, da ka bangin ya. Sno lang ka jing ruai ka basan spa khandai puwe ka balong kum ka dur jong ka jing duai bangin ruai bangin sya ba ublei on wan rung hapok ka do no jangi ling ba men sim ba khu jong o ba bangi khot ya o ba on wan ngin yo mat chishai ka jing ker khu blei Tuhan sembah ku dengar rong
trong à tu bên trái bor yang baswai ngan yai bat me wan men simba kut hanga rung ha po ka do nu jong a tu ben kut par ki pok jong a jong sa ha po jong a amen sim berkucing kular toya su la po jong a tu pen shai bor yang baswai ngan yai bat me tu ngin ya pendam lang ka jing duai lingba ban aingu yu blai lingba kane kapor tu ngin pendam ka jing duai bat nan sekar ku perwai upa jing yu ba beneng ka burom bat ka jing ngi aishame ingkong ngi pen pau ka jing songu emen lingba kane ka program ka long shisha ka program ka job ka long ru ka bor na ta ki yo sngo lingba kane ka YouTube channel ya ka ba ngin sa pen pau bat pen I baring kat go try jisu ya ka ba ling ba kini ki kor ki bor kan long ka khubor ka ba kraw na ka banta iwe pe iwe la ka long ka balang jingi la ka long ki ba ju iet ban pej ban khmi ban snga ling ba kini ka program ngai ko try kan long ka jing job yang iru ki ba penihat ling ba kini ka program but ya iwe pe iwe ki ba shash ko bat snga bar kan long ka bor yang aning kong ka ba yang ban hu si kani ka sing festival bar ru ling ba ki eki bangi pendap ngai kan long ka jing kurku bar kan long ka bor bar kan long ru ka jing kemen bar ka jing hun yangi hapdeng kani kapor ka banging ya kendu ya ka jing ling ba uni covid-19 trabi i ni aingu ya kani kasngi bai gani kapor bar ka buai no jangan ni jing shek blai ai ka jing ba ka jing blai pa ka jing ai ka brap yang ka jong try jisu ka jing pentengan ka jing penchat bor men sim khoi kena like and sharing kat bat ngi ring kat ki ru khoi ki badam ki ba mani hakeleng satlak putai na du menta shubam jikuru amen.